Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. I greet you once again in the name of our Lord and Master Jesus Christ. Kane ka long ka por kaba kordor ban ïohsngew ïa ka sur U Blei. This is a time for us to ponder upon the word of God. To ngin ïakren ba ngin ym buhrieh ïa ka jinglong kaba shisha ha ka jingïeit. The message that I have to share with you is entitled "Not to Hide the True Nature of Love Found in the Lord." Ka jingtheme ha kine ki sngi kiba mynta dei ka jingbat niam bad pyrkhing ïa kiei kiei kiba long tynrai. The curse or the malaise of the age that we are living in is that orthodoxy clings on and that we do not find true love. Ba ngim don ka jingïeit. We do not really love. Ka jingïeit U Khrist kam don. Love of Christ is not present in us. Ka pyrthei Muslim lane Hindu bad kiwei kiwei ki niam ha ka pyrthei bad ha sawdong jong ka pyrthei baroh. If you look at the world of the Hindus or the Muslim brethren, Ki wad la ka don ne em ka jingïeit jong U Blei ha u Khristan uba shisha. They keep on looking for the love of God, whether that is seen in the life of Christians. Ngi peit na ka liang ka pyrthei ka pisa ka dei ka bor. If you look at the perspective of the world, money is power. Hynrei na ka liang u Khristan ka jingïeit ka dei ka bor. Hallelujah. But from the perspective of a Christian, love is power. Hallelujah. U Paul u pynkut ïa ka shithi banyngkong ki nong Korinth 13 ka lynnong. If you look at the Apostle Paul in the First Corinthians chapter 13, Da kaba u ong ka don ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. He talks about three things: faith, hope, and love. Hynrei kaba kongsan na kine u ong ka long ka jingïeit. And he tells us further, but the greatest of all this is love. Nga shem ka ktien jingleh mynleh kumba bha eh ne ka jingarsap ne kata ka hypocrisy. When you look at the way we conduct ourselves, very pretentious in our ways, and which is also called hypocrisy. Katkum ka Greek ka thew ïa u actor lane ïa u tyngshop. According to the Greek understanding of the word, it refers to the actor or a player who acts in plays. Kaba mut ba ym don kano kano kaba hok lane kaba shisha, baroh kaba u leh ka long kaba u shu leh mynleh. Thereby, an actor does enact scenes in a play, and those scenes are actually fake and they're not true in themselves. Bad kam don kano kano kaba shisha lane kaba long tynrai. There is nothing truthful and there's nothing real about what he displays. Ngi shem ha ka Baibl ba U Jisu u kyntait bad dumok ïa ki briew na ka bynta shibun ki pop ba ki leh. You find that Christ often reprimands and exhorts people not to lead a kind of a standard, a double standard life. Hynrei tang ïa kane ka pop jong ka jingarsap u pynbna ba ka kyntien da kane ka kyntien kordit. But then he uses the word, which is a very strong word, that is woe to you, he says. Um ju ong kordit ïa phi ki nongpynïap briew. He never uses the word woe to the murderers, Lymne kordit ïa phi ki nongtuh. Nor the word woe to the thieves, Lymne kordit ïa phi kiba klim. Nor to the adulterers. Hynrei u ong kordit ïa phi kiba arsap. But he uses the word woe to those hypocrites. Wow. Wow. Kordit ïa phi kiba arsap, u ong. Woe to you, he says, to Kordit ïa phi kiba leh mynleh. Woe to you who are pretentious in your ways. U pynrem ïa ki nongthoh bad ki Pharisi da kaba ong kordit ïa ki. He condemns the scribes and the Pharisees. He says, woe to you. U ong phi kiba arsap. Because you are hypocrites. Phi lah ban pule ka Gospel u Mathaios 23 ka lynnong. If you look at the Gospel according to Matthew chapter 23, Phin shem ïa ka jinglong kaba shapoh jong ki nongthoh bad ki Pharisi. You find the inner life that is within the Pharisees and the Sadducees. U Jisu u ïohi ka dohnud jong kine ki briew ba ki shu leh mynleh tang kum u actor. And Christ realizes that these scribes, these Pharisees are only pretending to lead a pious life, like actors. Kam don ka jinglong kaba shisha. There is nothing genuine about their conduct. Kaba khuid. Nothing very truthful. Ne ka dohnud kaba beit. Nothing which is pure or straight. Ki briew ha kato ka por ki ngeit ba kine ki nongthoh bad ki Pharisi. And people those days believed that the scribes or the Pharisees, ba ki long ki briew kiba bha, because they are good people, ki rangbah niam, they are leaders of the church, ne kita ki briew ba riewblei, and that they are pious men, kiba hikai ruh ïa ki hukum ki jong U Blei, those who teaches the laws of God, namar ba U Jisu u dei U Blei, because Jesus Christ is the Lord, u ïohi God, tyngkreiñ ïa ka jinglong arsap jong ki. He sees what is inside their hearts. Dei namar kata ka daw, kato ka jingkren halor u lum. And for this very reason, he preaches the Sermon on the Mount. U ong suk kiba khuid ha ka dohnud naba kin ïohi ïa U Blei. He says, "Blessed are those who are pure in their hearts, for they shall see God." Ngi ki briew ngi kloi ban bishar ïa ki briew nabar. We as human beings have a tendency to judge people externally. Ngi ong ba ki long kumta, ki long kumta, ki kren kumta, ki leh kumta. We say that they are such and such people because they do so and so things. Hynrei U Blei pat u ïohi ïa kaba shapoh. But God looks on the inside. U thaw ïa kaba shapoh jong u briew. He weighs the inside of a man. Lada phin puson ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong. If you contemplate on the Gospel according to John chapter 1, 43 haduh 47. Verses 43 to 47. Ngi pule hangne katba u Philip u dang ïalam sha U Jisu Khrist ïa u Nathanael. While Philip takes Nathanael to Christ, U Jisu Khrist haba u ïohi ïa u. And when Christ saw Nathanael, u ong, ha khmih u kyndiah Israel uba da shisha. This is what he proclaims, "Look at this true Israelites," he says. Ha u bym don kaba arsap. In whom there is no guile. To ngin pule katto katne ka jingshisha na ka Bible. Let us look into some of the truths of the Bible. Ha ka jingïadei bad kane ka subject kaba ngi ïakren. Into the subject that we are talking about right now. Kaba nyngkong bad kaba sniew tam. The first and the most vile thing. Jong ka dur jong ka jingarsap. Of the nature of being a hypocrite. Ka dei ka jingarsap ha ka jingïadei. Is being double standard in relationships. Ha ka jingïadei jong ngi bad kiba ha ïing. In the relationships that we have with our relatives. In a relationship that we have with our friends. Bad ha ka jingïadei jong ngi bad ki para bangeit. And in the relationship that we have with our fellow brethren or believers. Dei na kata ka daw ïa ki bangeit ha Rom. This is the reason why the believers in Rome, U Paul u kyntu. The Apostle Paul exhorts them. Ha ka shithi sha ki nong Rom 12 ka lynnong ka dkhot kaba 9. In the books of Romans chapter 12 verses 9. U ong kumne, ka jingïeit ka long, to ka jingïeit ka long kaba khlem arsap. He exhorts the believers, he says, "May your love be pure and without any ulterior motives." Shuh shuh ngi i u Paul u phiah lane u pynïar ïa kane ka ktien arsap. And the Apostle Paul further subdivides this word. To ngin pynlait jingmut hangne. Let us ponder upon these words. Ngin study ïa kane kawei ka dkhot. Let us study this very verse. U thoh ha ka shithi u Timothy ba nyngkong. He writes in the first epistle to Timothy. Ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5. In chapter 1, verses 5. To ngin puson bha ka mih lai tylli hangne. Let us look very closely at these verses. Ha kaba u ong ba don lai tylli kiei kiei kiba ngi dei ban pynmlien. Because he tells us that there are three things that we should make a practice of. Ha kane ka dkhot u Paul u thoh ïa u Timothy. And in these verses, Paul writes to Timothy. Kaba nyngkong. But in the beginning, he says, ka jingïeit kaba na ka dohnud baroh. That love should be from one's own heart. Ka jingïeit kaba na ka dohnud baroh. From the bottom of one's own heart. Kata ka mut ka jinglong faithful sha U Blei. That is the nature of being very faithful to God. Kaba ar. The second. Ban ri ïa ka jingïatiplem bakhuid lane ka good conscience. And to treasure a good conscience. Ka long kata ka mut ka jinglong faithful ïa ki briew. And that is to be very faithful towards people. Lane ka jinglong ba ïaineh ïa ki briew. The nature of being very consistent with people. Kaba lai ban ri ïa ka jingngeit ba khlem arsap. And the third is to hold on to faith which is without any hypocrisy. Ban ri ïa ka jingngeit kaba khlem arsap. Kata ka mut ka jinglong kaba ïaineh ïa ka ktien U Blei. To nurture the nature of not being hypocritical in our conduct, especially when it comes to God. Ka jingngeit kaba khlem arsap. The faith which is without any hypocrisy. Hallelujah. Hallelujah. Kaba ar ngin peit. In the second part, we find Ngi shem ha ka shithi ba nyngkong u Ïoannis. In the first Gospel of John, Ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 7. Chapter 1, verses 7. Hangne ka ong lada ngi ïaid da ka jingshai. It says that if we walk in the light, Kumba ma u u long ha ka jingshai. Just as he is in the light, Ngi la don lypa ka jingïasyllok lem paralok hi. We already have fellowship among friends. Bad ka snam u Jisu ka pynkhuid noh ïa ngi na ki jingtlot ki jingbakla ki pop baroh. And the blood of Christ cleanses us from all our shortcomings. Namar ba ngi ïaid da ka jingshai. Because we walk in the light. Ka jingshai ka dei ka ktien U Blei. And the light here is the word of God. Katba ngi nang shai, katba ngi nang ïaid ïa ka ktien U Blei. As long as we walk in the light of the word of God, Kumto kumto hi ka snam u Jisu ka pynkhuid ïa ki jingtlot jong ngi. Right away, right away, the blood of Christ cleanses us from all our shortcomings. Hallelujah. Te dei namar kata ka daw lada phin pule kaba ar Ki Syiem. That is the reason why if you look at the second book of the Kings, Ka lynnong kaba 10. Chapter 10, Phin pule 15 bad 16. If you look at verses 15 and 16, Hangne ngi ïohi ka dohnud ba khlem arsap jong u Jehonadab. You will find the nature of Jehonadab, who is a man without Ha kane ka chapter ngi shem ïa u Syiem Jehu. In this very chapter, we find the king Jehu, Uba dang pynjot pynpra ïa ka longïing u Ahab. A person who destroys the family of Ahab. Bad dei ha ka por ba u dang wan phai u ïakynduh ïa u Jehonadab. And when he comes, when he returns back, he finds Jehonadab. Bad une u Syiem Jehu. And this king Jehu, U la khublei ïa u. He greets him. Bad u ong ïa kine ki kyntien. And he uses these words. Hato ka dohnud jong me ka beit? Is your heart straight? Hato ka dohnud jong me ka beit mo? Is your heart straight and right? U Jehonadab u jubab. And Jehonadab replies, Hooid, ka long kumta. Yes, it is like that. Hooid, ka dohnud jong nga ka beit. Yes, it is so, my heart is straight. Bad u Syiem Jehu u la ong ïa u. And the king Jehu says, To ai ha nga ïa ka kti jong me. Give me your hand. Bad u la pynkiew ïa u ha ka kali jong u. And he takes him on his chariot. Te kumta ngi shem ba ym shym don kano kano kaba arsap lane ka jingleh mynleh ha ka dohnud u Jehonadab. Thereby we find there is no hypocrisy in the heart of Jehonadab. Khatduh u Syiem Jehu u pyni ïa u Jehonadab ïa ka jingshitrhem ba u don ïa U Blei. In the end, Jehu the king shows Jehonadab his passion that he has for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ka Bible ka kren shibun ha ka jingïadei bad ka jingleh mynleh. And the Bible tells us many, many instances of how to deal with. Ynda la kut kane ka khubor ka jong U Blei. And in the end, when we wind up this message, Ngin shem ïalade. We will find ourselves. Ngi don haei? Where are we right now? Ngi long kiba beit ka dohnud? How is our hearts? Ne ngi long kiba buhrieh? Is our heart straight or are we hiding something? Ka jingïasyllok ne ka fellowship. Fellowship or the dealing that we have among believers, it cannot really work without something that is true or real. Something that is pure. Ka bym khuid. Something that is, Bad ka bym leh mynleh. That is something that is not pretentious in its nature. Ko ki briew jong U Blei. Oh, my fellow believers. Kaba nyngkong ki jingkhublei kti ki jong ngi para bangeit. As we greet among ourselves as believers, Bad ngi ju ong praise the Lord. And we tell ourselves, we say, "Praise the Lord." Bad kaba ar ki jing, ngan lah ban ong ki jingkdup para bangeit. And at times we embrace ourselves among believers. Ngi kdup paralok. We embrace as friends. Nangta ka jingïadoh bakhuid ha ka balang. And also we exchange customary kisses. Baroh ki long lehnohei khlem ka dohnud kaba beit ha ka jingïeit. But all these external display of affection is nothing unless we have true love. Lymda ngi don ka dohnud kaba ngeit ha ka jingïeit ka long lehnohei. Unless we have a heart that truly believes in love, it is really futile. Namar U Blei u thew ïa ka dohnud jong nga bad jong phi. Because God looks at our hearts, my heart and your hearts. Ka dohnud jong ngi ka dei barabor ka dei ban long kaba beit. Our hearts should oftentimes, many times, be something that is pure and right and sacred. Namar kiei kiei baroh ki long kumba ngi shu leh mynleh lymda ngi don ka dohnud kaba beit. Unless we have a pure heart and a pure intent, whatever we do is only going to be superficial or artificial. Hato ngi don ïa kata ka dohnud kaba beit? Do we really have this kind of a heart? Hato ngi don ïa kata ka dohnud kaba beit, ka jinglong, ka integrity of heart, ka jinglong ba beit ka dohnud? Does our heart really has that integrity that one looks for? Hato ngi don ka jinglong ba sngur ba shida ka dohnud? Do we have this pure intent? Kine baroh lai tylli ngan ïathuh ïa phi, ki kren ïa ka jinglong kaba beit ka jong nga bad ma phi. These are in essence what is really required of us as a people of God. Lada kine ki duh noh na ka jingim jong u bangeit. And when these are not found in the life of a believer, ngi ïalehkai bad ka hypocrisy. We are actually playing with the word hypocrisy. Hato ngi long kiba buhrieh? Do we really hide? Hato ngi long kiba buit tuh? Are we really crafty? Ngi lah ban khlaiñ, ngi lah ban shukor. We may say this or we may say that. Ngi lah ban leh shiliang khmat ïa ki briew. We may be partial towards people. To ngin tip ba U Blei u ïohi. But as we do all these things, let us remember that the Lord God looks upon our action. Because God sees everything that we do. U long u omniscient God, U Blei uba lah ban ïohi lut. He's an omniscient God. He sees everything. U ïohi ki khlai jong ngi. He is, nothing is hidden from his view. He sees the intents of our hearts. Ha kitab Jeremiah u ong, nga long U Blei uba tynjuh wat ïa ki khlai ruh. In the book of Jeremiah, he says, "I am the one who looks at the innards of your being." Sngewbha phai bad nga ka nyngkong Samuel. If you look at the book of Samuel, 18 ka lynnong. First Samuel, chapter 18, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4. Verses 3 and 4. Hangne ka pyni ïa ka nuksa kaba kordor bad kaba sahnam. This gives you a classic example. Jong ka jingsyllok ne ka fellowship kaba shisha, lane ka jingsyllok ka bym khleh, lane ka genuine fellowship. And here we find that this genuine fellowship, example of it. Lane nga lah ban ong ka jingïateh jutang u David bad u Jonathan. And the covenant between King David and his good friend Jonathan. Kane kan ïarap ïa nga. This is something that is going to benefit me, is going to benefit you. Shaphang ka jinglong khuid ka dohnud. When you look at the real intents of the heart. To ngin long ki shakri jong U Blei. May we be the servants of God kiba khuid ka dohnud. Who have true motives, real motives. Namar U Blei u peit ïa ka jingkhuid ka dohnud jong ngi man la ka khyllipmat. Because God looks at the real intents of our hearts. Suk kiba khuid ha ka dohnud. Blessed those who are pure in their hearts. Ka Baibl hangne ka ong ba u Jonathan bad u David ki la ïeit thep mynsiem. The Bible tells us that Jonathan and David shared U Jonathan u la ïeit ïa u David. A love that's very, very close and very intimate. U Jonathan u la ïeit ïa u David. And Jonathan loves David. Kum la ka jong ka mynsiem, ong ka Baibl. As though he loves his own soul, says the Bible. Kat haduh u la kloi ban loit noh ïa la ka barandi. He is willing to let go of his shawl. Kane ka barandi kaba u kup. The garment that he wore, the shawl that he was wearing. Bad u la aiti noh ha u David. He gave it to David. Wow, ka jingïasyllok. Wow, what an example of fellowship. We also find Jin haduh ïa la ka waitlam. He gives him even his saber or his sword. Haduh ka rynti jong u. He gives him his bows. Haduh ka jingpanpoh ka jong u. Even that which girds him. U la lut ïa kine baroh lai. He gives namar ba u don ïa kata ka jingkhuid mynsiem. All of these because his heart was pure. Ka jingïalok ne jingïasyllok. And his fellowship and his love that he has for David Ki long kiba hok. Is something that is holy. Ki long kiba beit. They are very true. Ki long kiba shida. They are very pure in their motives. And these are something that is very genuine. To ngin shim hangne, ngin peit ïa kine ki saw tylli. Let us look at these four things. Hapdeng ka jingïadei u Jonathan bad u David. As we look at the example of Jonathan and David. Ka jingïalok kaba don, kaba long, kaba beit. The friendship which is right, kaba shisha, which is holy, which is true, and which is genuine. U David ngi shem lada ngi pule hangne. And as we look further into the life of David, u la ïohsuk ban pynsniew ïa u Jonathan. He had an opportunity to destroy the life of Jonathan. Lada kam beit ka dohnud jong u. If his heart was not true. Namar kumba ngi la kren. Because as we have just spoken, u Jonathan u la ai lut ha u David. Because Jonathan gave his everything to David. U ai ka waitlam. He gave him his sword. U ai noh ïa ka rynti. He gives him his bows and arrows. Bad ki jingpanpoh jong u baroh. And even that which girdle him. U la ai lut baroh khoit. He gives him everything. Kata ka dei ka fellowship. That is true fellowship. Kata ka dei ka jingïasyllok. This is the true nature of fellowship. Kata ka dei ka balang ka jong U Blei. That is the example of the church of Jesus Christ. Kaba U Blei u kwah ïa ki briew ki jong U Blei. That God really requires of us men and women. Ngan ïathuh ïa phi, haba ka dohnud u briew kam beit. In the hearts of man, I tell you, we are often not very straight in our ways. Haba ka dohnud jong u briew kam beit. And when the intention is not genuine, ka pynsniew ïa kiwei pat. It destroys everything else. Ka pynsniew ïa kiwei pat. It destroys others also. Lada u kpa um beit ka dohnud. If the father's heart is not straight, ka longïing baroh ka spoil. The entire family is destroyed. Ka longïing baroh kawei ka pynsniew. And the entire family is ruined. Ngi shem u la shaniah lut ïa u David. We find that Jonathan trusted David with all his heart, and he loves David as though he loves his own soul. Jonathan u tip ba u David u long u briew uba don ïa ka jingïatip lem bakhuid. He also understands that David is a person who has a right motive in his heart. Kum ka nuksa ngi peit. Just as an example, we find, lada phin pule nyngkong Samuel, if you look at the first ka lynnong kaba 24, Samuel, chapter 24, phin shem ba dei ha kane ka krem En-gedi. We find that in this cave, known as the cave of En-gedi, u David u la ïoh ban ot khyndiat ïa ka rmiang ba randi u syiem Saul. David got an opportunity to cut off a part of the shawl of Saul as Saul was going away. U David ba u kup ïa kane ka jinglong kaba rit. And as David had a very humble heart, u kup ïa ka dohnud kaba beit. And as his heart was pure, ha uba ym don kaba arsap ne leh mynleh. Because there's nothing hypocritical about his nature. Ha ryngkat bad kata ka jingïatip lem kaba khuid hapoh jong u. And as his intents were pure, ngi shem u la kyntait mardor ïa ka ban pynïap ïa u syiem Saul. He declined outrightly to kill Saul. U ong pynban une u briew u dei uba la sleh jong U Blei. In fact, he says we should not touch Saul because he's the anointed of the Lord. Ngam nud ban leh ïa kane. Nga don kata ka jingïatip lem bakhuid. He says, "I cannot touch this man." Ka jingïatip lem bakhuid. Because this pure conscience, Hallelujah. Ngi hap ban ri ïa kane ka jingïatip lem bakhuid. We have to nurture this pure conscience. Da ngi i shisha shisha ïa ka dohnud U Blei hapoh u David. We can really find the true nature of God in the hearts of David. The nature which is forgiving. Ka dohnud kaba sngur. The nature which is pure. Bad ka dohnud kaba beit. And the nature which is genuine. Lane kata ka integrity of heart. And or that which we say the integrity of heart. Ka jinglong kaba beit, ka dohnud. Ha ka jingïadei bad u Jonathan. In the relationship with Jonathan, ngi pule ba kam don kata ka mynsiem jingtharai sniew. There is also no room for suspicion. Ym don kano kano ka jingtharai sniew hapdeng jong kine ki arngut. There's nothing suspicious about each other. They do not nurture any suspicious. And as it was the calling of God, ngi lah ban ïa bteng ïa kane ka subject kaba ngi kren. Perhaps we can continue with this subject that we talking about now. Ba kumno pat ka jingarsap lane ka hypocrisy ka paw ha ka jingïasyllok. How hypocrisy sometimes creeps in, in the fellowship of believers. Nga pynkut da kaba nga ong. I will wind this up by saying, to ngin pynlong ka jingduwai jong u David. May we always have this prayer of David. Salm ba 51 ka dkhot kaba 10. In the Psalm chapter 51, verses 10, ban pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, he always prays to God. He says here, "Create in me a clean heart, O God." Bad pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. And renew the right spirit within me. Pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Renew the right spirit within me. Hato ngi angnud mo ban duwai kumta man ka step? Do we really have the desire to pray in this way? Trai, pynbeit ïa ka dohnud jong nga. God, please look at my way. Ba ka mynsiem jong nga kan long kaba beit. Create this spirit within me, this heart within me, so that my intents are pure and righteous. Ka Baibl ka ong ba u Job u long u briew uba beit. The Bible tells us that Job was a man with a right intent in his heart. A person who's perfect in the sight. The person who was fearful of the Lord. Jisu u ong ka ktien jong phi kan long kaba hooid, hooid. And Christ himself says that your word should be yes and yes and no and no. Bad kaba lait na kita long kaba sniew. And beyond yes and no, everything is evil. U kwah ïa ngi ba ngin long kiba janai. Because God intends for us is that we are pure. Kumba u Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. That we be perfect in our ways, just as the Lord God is perfect. Kum ki khun U Blei. As the children of God, to ngin bret ïa ki jingleh mynleh baroh. Well, let us leave behind everything that's superficial Kine ki kam jong u Soitan. and fake. To ngin ym buhrieh ïa ki jinglong ba shisha. Let us not hide our true nature. Ngin ym buhrieh ïa ki jinglong kaba shisha. Let us not hide our true nature. Ngin long kiba shisha. Let us be genuine. Ngin long kiba shisha ha ka jingim jong ngi. Let us do everything with a pure intention. Let us be holy. Hato u Nongpynim jong ngi un ong ïa ngi? Will our Lord says of us, Kordit ïa phi kiba arsap. Woe to you, the hypocrites. Ne hynrei un ong suk kita kiba janai ha ka lynti. Or will we be those on whom God will say, Kiba ïaid ha ka aiñ ka jong U Trai. Blessed are you because you walk in my path. Trai, pyndap ïa nga da ka jingïeit jong me. God, fill me with your love. Pyndap ïa nga da ka jingïeit jong me. Fill me with your love, with your divine love. La nga kren da ki thylliej ki briew bad ki angel. Because if I speak in the tongues of men or of angels, Haba ngam don ïa kane ka jingïeit kaba shisha. But if I do not have this true love, Ka jingïeit U Blei ka agape love. This genuine love of God or agape love. Lada ka jingïeit U Blei kam don. If the love of God is not there within me, Lada ngim tyllun ïa lade man la ka khyllipmat ha ka jingïeit jong U Blei. And if we do not walk according to the love of God every moment of our life, Lymda ka jingïeit jong U Blei kan shu dap bad shlei hapoh jong ngi. Unless the love of God fills us up to the brim, Ngan ïathuh ïa phi kaei kaei kaba ngi leh. I tell you, whatever we do, Ka shu long tang ha suiñ. It's only going to be very superficial. Bad ngi ïalehkai bad ka hypocrisy. And we are going to be playing with hypocrisy. Ka jingïeit ka ïai, ka jingïeit la ong hangne, ka jingïeit ka ïaishah. And love, true love, says the Bible. Ka jingïeit kam ju tharai sniew. It's long suffering. And it does not suspect. Ka jingïeit kam ju tharai sniew. It is not suspicious in nature. Nangta kam shait khih bitar. It's not easily provoked. Nangta kam ju leh khlem akor. And that it does not Rude. Rude. Nangta pat de to ngin buh jingkynmaw. And let us also remember Ïa kiei kiei kiba ngi leh. That whatever we do, Hynrei ka Baibl kam ju buh, ka jingïeit kam ju buh jingkynmaw. But then the Bible also says that love does not harbor grudges. Ka ïathuh ïa ngi. The Bible tells us Ba ka jingïeit kam ju buh jingkynmaw ïa kiei kiei ki jingbakla. That love does not harbor or hold any grudges. Ka jingïeit kam ju buh nud. It does not remember the shortcomings. To ngin ym buhrieh shuh ïa ka jinglong kaba shisha. Let us not hide our true nature anymore. Lane kaba arsap. Let us also not become hypocrites. Ha ka jingïeit. In our love, in the relationship that we have. Bad ha ka jingïadei bad u Jonathan bad u David. Let us look at the example of Jonathan and David. Ngi ïohi ïa kane ka jingïeit kaba shisha. We find this true, genuine love, the pureness of hearts, Ka jinglong kaba beit. And the right intents and motives. Kam don kano kano ka partiality, ka jinglong ba shah shiliang. There's nothing partial about what they do. Haba ka dohnud jong ngi ka beit. Because our hearts, when our hearts is right, Ka jinglong ba arsap ka kynriah na ngi. Hallelujah. And therefore, thereby the nature of us as hypocrites is removed from our nature. Lada ngim, kam beit ka dohnud jong ngi. But if our hearts is not straight, Ha kano ma ka khyllipmat ka dohnud jong ngi ka kynriang. And if our hearts at some moments of our weakness, Kum ki shakri U Blei. As the servants of the Lord, Ngi ïalehkai bad ka hypocrisy. We are going to play around with hypocrisy. Ngi ïalehkai bad ka jinglong kaba arsap. We are going to play around with this nature which is double standard. We are going to play around with our pride. Baroh kaba wan ha ngi ka dei tang ka jinglong jong u briew. Because whatever comes in us actually is the nature of man. Lymda la pyndap ïa ngi da ka jingïeit. But when we are filled with the love, the genuine love of God, To ngin pan man la ka khyllipmat. Let us ask from the Lord every moment of our life, especially in the morning. Ba U Blei un theh ha ngi ïa ka agape love. That early in the morning, the Lord fills us with agape love. Ïa ka jingïeit kaba shisha jong U Blei. This genuine or real, authentic love. Ka jingïeit kaba kynja Blei. The love which is of God. Namar ha ngi ngi long ki briew kiba thylli. Because we are people who are empty. Na ka jinglong ba tynrai jong ngi hi ngim don ei ei ruh em. In our very nature, we really have nothing to offer to God. Ngi long ki briew kiba runar. We are Ngi don ka ruthless and cruel. Jinglong jong u Soitan. We have the nature of Satan. Lymda la pyndap bad ïai pyndap da ka jinglong u Khrist. Unless we are filled with the nature of Christ over and over and over again. Lymda la pyndap da ka jingïeit U Blei. Unless we are filled with the love of God over and over and over again. Lymda la pyndap, ïai pyndap da kane ka lowly heart, ka jinglong kaba hapoh jong u Khrist. Unless we are filled with the humility and the lowly nature of Christ himself. Lymda la pyndap bad ïai pyndap da kane ka meekness jong U Trai, ka jingjemnud. Unless we are filled with the meekness of Christ. Lymda la ïai pyndap bad ki soh jong U Mynsiem ki san hapoh jong ngi. Unless we are filled with the fruit of the Holy Spirit in our hearts over and over and over again. Do we really give out these fruits in our life? Hato ngi rep ne em ïa ki soh jong U Mynsiem jong U Blei? Do we plant these fruits of the Spirit of God in our life? Bad khatduh hato ngi long kiba shisha? And in the end, are we really genuine? Halor kane ka subject kaba ngi ïakren. On these subjects that we've just talked about, Hato ngi long mo kiba shisha? Are we really true to our calling? Hato nga uba kren nga long mo uba shisha? Am I genuine, the person that is speaking? I am the speaker. I have to look within myself. I have to reflect. Ha ka jingshai jong ka ktien U Blei. In the light of the gospel of God. Haba plie ka ktien jong me, ong u nongrwai sam ka ai ka jingshai. When I look at your word, when I look and I contemplate your word, Nga ïohi la scanning ïa nga mynta. I am being scanned right now. Oh, la leh ultrasound ïa nga. I'm being Bad la shem ïa nga. Ultrasound is being conducted. Ba ki snoh kine kiei kiei jong ka jinglong briew. But it's found that all these in nature of man. Nga hap ban pynbeit ïa lade ha ka ktien U Blei. Thereby I must check my conduct according to the word of God. Nga hap ban pynbeit ïa lade. I have to straighten my path. Long Trai ïarap ïa nga. And I must ask the Lord for help. Nga hap ban duwai bad shah jingit ha U Blei. I must pray and fast. Ba kiei kiei baroh kin long u briew uba shisha. So that I get breakthroughs in finding the real genuine person. Ka briew kaba shisha. Ka briew kaba hok kaba beit. The person who's right. Ba ha u bym don kata kaba arsap. In whom there is no hypocrisy. Haba u Nathaniel u la wan. When Nathaniel came, U Jisu u la ïohi lypa. Jesus saw him. Ba ha une u briew ym don ka jingleh mynleh. Because in this man there's nothing hidden. Ha une u briew ym don ka jingleh mynleh kum u actor. There is nothing hidden in the nature of Nathaniel. Ha une u briew ka don ka jinglong kaba beit. In this man is a right conduct. Une u Nathaniel u don ka dohnud kaba beit. Nathaniel had a right heart. Hallelujah. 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 U Blei u sngewbha ïa ka dohnud jong u David. And God is pleased with the heart of David. U ong nga sngewbha ban shem ïa ka dohnud jong u David. I am pleased to take the heart of David. Naba u don ka dohnud jong nga. Because he has a heart which is like mine. Ba U Blei un da ïai pyndap da ka dohnud U Blei. May God fill you and me with this heart. Ba ngin long kiba shisha. That we are genuine Ba ngin long kiba shisha. and true and pure. Ba ngin long shisha ki briew ki jong U Blei. And that we become the children of God. Kiba pynsngewbha ïa U Blei. Who pleases God at all times. Kiba ïaid da ka dohnud kaba khuid baroh. Who walk with the right intents of the hearts. Kiba don ka jingïasyllok man la ka khyllipmat bad U Blei. Who have fellowship every moment of their life with God. Ki bym don kano kano ïa ka ban kdew kti ïa kiwei pat. The kind of people who doesn't have anything to gossip about others. Kiba don kata ka conscience kaba beit. Those who have a right conscience in their hearts. Conscience kaba khuid ha ka jingim jong ki. A right conscience and a pure conscience in their hearts. U Blei un kyrkhu ïa ngi. May the Lord bless us. U Blei un da pynlah ïa ngi. May God empower us. Bad ka jingduwai jong ngi kan long. And our prayers will continue to be Ba ngin long ki kum U Jisu. that we be more like Christ. Kumba u kwah, kumba u kwah ïa ngi. Just as Christ desires of us to become more like him. Ban long kum U Jisu. To become more like Christ. Ban ïai bit ïa ka character lane ka jinglong ka jong u. So that we emulate more of his nature and his character Ha ka jingim jong ngi. every day in our life. U Blei un kyrkhu ïa phi. The Lord bless each one of us. Khublei shibun. Thank you. Amen. Sngewbha duwai lem na ka bynta jong ngi. Please uphold us in your prayers. U Blei un nang lah ban pynshait bor shuh shuh ïa ngi. That God gives us more strength. Un ai ka met kaba koit ba khiah. That God gives us good health. Amen. Amen.